Mentang gidan hangi hapo kashnong mau plang kabadon gani Khasi Heritage Village hakaba gidon khat artli kita ki hima ki yeng jo ki hima ba pher ki ba lawan bu hakin ki jakaban pin inam shaki pai ba bakan long kata ka long muta ki museum banya thu shapang ka riti dostor bat shapang kata ka rukum im jong u Khasi ha ki hima ki ba pher ki badon hakani kari Khasi ke jongi mentang ya rung shakini ki yeng jong kini ki hima banyo banya keren bat banyo ban keli na ki halor ki kita ki jing don lani kita ki jing ya pher ki ba kini ki hima ki pher na ki wei pat ki hima yai ne ban ni kat bangi nang ya bani keli bani pet bani pi kata ka jing ya pher jong kini hima ba jing internet lani kata ka jing long kong san ke jong ki Empat wan ki pareng ru kadon hata ki niam ki rukom ke bagi ong ki riti ki rustur namar kata ki ya pher wat nanong stony haram brai la nanong stony ha mau yang ru te ki ya pher ka long khndiet e andre ki long popon kum kunuk sa yo ni usla bangi ta sop ngi ong usla ten riu ma don be ong usla 3 don be sop tu trau kum ta te nang ta gini ki si hangi sethi kemun ngi da pom ha kapor pa sepenai khnang bagitu ki kruin lani gitu ki knyang ki ban pam kinam yo isu hata kapor ban pam yo ni tu ne takada ki jingi jongi ka jingi pher ka kham kraw na seni si bade kade ka kenya ka kriam te la kha slem yanga ngam da yo su ban bat gitu jen re ki knya ki kriam ki bun jaj ba nyamar kadon kata ka jing kyu ying thamai ki ong chat kersan ma kadon kata ke jing yabreu pada ki tem de ki skit don ki ba khamrus pa tuan ra sipho khat ar skit mar skit ki don ar ngut tang bangila long tulit mah keren tin nang wei de kala long tulit na mar bangim yo gitu ki tiar ki bandai kum kan usaha bangisna dawai ro gitu kiding ki bala rem ki bala rim ha ki bala dap arfus nem seneng kadawai kala khlain kemudadi ki la kham jam Rene gini ki siglung lan ki batang rin dang lung kemut don tentang kita wai ki pot ba kaju ya ki jinglong kamariang ro kalong umta ki dena takadau u Khasi sai penseriem ya gini ki batang rit bat ki balasan ya usai kriau padu siglung tu ongan poi sate sebenang re umpoi lan lo re usai kriau tu sutu ngadem no nomar ngati pengampoi te kata-kata ka lesson ka bakrau yang ni te kumta kin kon bangi jinga pher te don ki bo ngai don ki bo ngai ro ke jinga pher khndiet jongi bat nang ne na sor ka long ba hasor ngim don chukum gine ma kisin or ki teng ir bong nang ta kane ka tepai ro nang ta gine ki mau persiu ro kimda khankor baginda nyu kentang ro kata namar kade bendon ka leksan kade bendon ka paidan urusot kenya bat kumta tetel unir urusip ro kidai bendon hajing sanga dei na kata jaka ngadai bantip larangim la ban tipura su bom tip chu manga re kat tu kan ne nagi jing sisa jong ka it ke himala ne jong ka ri ke pa i ke jong ngi de ban pat namar la dagi bat e ka tu ke dustur ka pher de pai kum gine ki pa i mas ping la le stam bakin ya yo ban pai kane war ut kamut usi u ot u so pet hapor ba idang khlung ma nang ta uni usi khom so pet uni uksai kita ba un tekut kloi lani ba un lait na ke jing pang jing stam lani ke jing mensau nang tau ne klong tip se kemud dia ka si apor ba kha khon ki bu hang ni yo senrang ki bu ha gini ki klong ki thai sai bu ha ka ru bangi ong ma hatar kom ke jing penia pher te kumi kita manu ban tip cho uno hikai ro kumi ngene man chano leit puli ba puli ki ba pun kim don cho tenang lor katakan menang mi gisngi kanega riti kanang randin ngamut ong khamta mai jing sisa haga jing sisa di khun kha bat ki kha ngembit bani chong kha lani parakur la dei nang nun no te kum kini ro menta kim jaya pat kham shu wi ki ong em de la kata kyau kam li chu mano batai kata ngim yo origin chu khon te nak ta kata ong kadon kam yangi pangin tip ka to kani khnang ka jing da ka kham ha ban ya ga jing pang mo lawan jing pang lengim la chu tela dangim tip chu kemud ba wat para ropai ki jing ya chong kha ko molong ni gisngi le phila tip kin khon pe kan thai sin rang hana
ki kabiang men songkan ri mata para senrang para kan thai tingi solngo ka perthai kala ti kumi kini kalong vital sa swa bangin le ne perthai ban hikai kalong din ngidang don kam Ngadon menta hagani ka yeng jong ka hima bawal hagaba i paim kensai NCM inya kren bat ni halor ki egi jing pen kre la ni ki egi ta ki jing don hagani ka jong hagani ka yeng ki barang kam phalan ki wei pat ki hima te kublai pa em ya por jong pi philan batai khindiat iki jing don hagani ka hani ka yeng trap andasi Kendiat na kalian ka hima bawal ngi sukumen ban yo ban don ya ka yeng tenrai ka jongi hagaba yo ban pen inam ya ka jing ruspa jong ngi kum ka hima bawal haga bidi ki yeng bat ki jingbu jing sat ki pa ngi don do mendai te kendiat le se baswan pesata ngala ban ba ngani thu lingkot ya phi saphang kan ka yeng ka bangi sina haga no kom ngi sina na do ki por ki ba man swa nomor pi haga hima jongi ngi yusina ki yeng haga basdang ki don gini ki dieng ki bangi thung ki ba haga tin sino gi dithung ki ba pendai penbiang shoy kan ka frame barok ko bat kabakhat du kasngi kabakhat du kalong bantap tenrio bat kata kasngi tap tenrio ka digasngi ka bakerpang ha ka ba nagalang ki trayeng ki khot ki paramarjan ki prasnong ki prathau bani don lang bat ki dapen kre tikinaru naga benta ka bam kadi ki jingbam ru ki blong ki jingbam tenrai ngala bani thu epi ki jingbam ki blong ki tu ki khatur khong men dai mo tu dok kha nam sob ong isti ki tin snong kha thli that bola da that ka potlang siat lang bot upathau lani bot kasriu kumta ter bot kiwi dia bot kadalong kasni ke ba kerpang ba ka ba kiyo kitrayeng ru namar ke dikasni ke ba ki kiu yeng sendon kata ke dikajing karukom ke jongi na du menswa ki yeng jongi mendai ki don la ki jong ki jingbu jing sat ki ba long ki tiar ten rai ki jongi ki ba ngi jujer kerteng ru ya ki ha ka tin sinong ma kum kani sadian phila ban yu hang tu kum yo tu khieu ngi ong tong mali yo tu khieu badon rendang tu ngi ong ku kholot kum ya gani ka sangkwai ngi ong ka beda kum yo nuling kunon ngi ong ka dipleng ketika jing tia ngi ong ka palong ketika bubu tiar pede ngi ong ka ponba bat kum ta ter bat hakandi ka yeng ru gidon lagi jong ki rukom jer kertengi kani ka basyang ngi kamadan kini ki siet ki bangi yu ki ong ka terpat mo kani ka baker kini ki ngi ong ki dam kini ki baker bro sodong te shadian ngi don katuka jaka sluding ma katu jaka sluding gi don gi mau bersih ya katu ngi ong ka pesi sajrong jo katu ka ba ngi sina ya ka kenja tingir ya katu ngi ong ka chinir ka jaka sa tiar ngi ong ka thli bu tiar nang ta ya kani ka beranda ya katu ngi ong ka thli ya kate mu ibu ki polo ki tiar ki bun ki tiar ki tarang tu ngi ong ka sakup mo kita ki bangi ngi jukat akitin senong jongi ya kini ki bangi jar keteng ki baya ki badon po jong kayeng hoi kalong ka badon kam ba ban lum ya ki ngi ki makasi la pi ong mentale se ki yeng jong ki makasi jongi penya dujor ba jing don jongi hima gedang duna ti ngej pa le se na ka district council kan sa penselur bakiwi ki himaru ki badon la ka jong ka jingrus pa ha ka bedi ki yeng tenrai la ki tiar tenrai ani ka bam tenrai kum ta ter knang bangin pen isha ka perthei ba ka jat mendri pasi ka don la ka jong ka jingrus pa ma pinujor ka honbel ka don ka balapau nama ka perthei tingiru ngi di ban idon bandon ya kata kaju kan ban pen isha ka perthei mo ya ka jingrus pa ka jongi ya la ka jong ka riti ba ka dustur ba ya ki ba adu mendai dai de sakawai ru ngakwa banong pi ha kisnong nong kondong jongi nai idon ru pi chabar ngi juyarap yo sla terpat ngi ongulasi uteu de usensar mo uteu usensar ngi bubu ang to nang ta kamat nang to pi ini am ya tu kayeng siar ka bangi bubu yo siar papan utu ubangi juri sasnong siar ubangi da jiet bahau baret uba don ka jing riau ka ba siang ba nangi riam yo siar klau ka mun ngi laban yo papan ngemut ba ngi pen up da ka sirip ka pan mo yo siar papan em ngim don ganung ganung jengmut ka tang bangin yo ban riam yo siar klau bang yo ban longkom taking mo ban bam do ala ne ben pen kami ya ki por bari mendai ki por bari mendai ki boni ya ka hima kasi jungi ma ki jing ya pher la ka jong te ban ya ngan jalut hang ni le se ta ka e ka bang ya pher tham pinong karyam ka bej rungi don la ka jong pinong ka bam mo ngi hang thi ka bam ru ngi don la ka jong hang ni nginsa wanra ya ka bam ka ngi ong ka japulau ngi bo ong ka jakrai ngi ong ka
jatlei mo ni ong jatlei tu pisoi u ding telai tu nomar hapo jung telai udon tu gajah po tingi set ya katuru gajah kerai ru tinang ta kiwi pada ngi sati ngi sat lejbri ngi lejbri ngi songja da kitu ki ngi ong ki sedor kemud tu ki dop kwai gitu ki bangi ju pendon kam mentamo hagi jan bagi ada don kini traditional function pun tu te bar kita selalu ngi bong ngi ju songja tikta kilong ki junglong bakerpang jong ikum ka hima bawan Ngadon mentahang ni hapo kini kayeng jong kahima sora bat ngai don I sim kena jong kahima I maremdor sim I banyak kren ngi halor kajing long kerpang jong ni kayeng jong kahima sora te pa im pilan patai khendiat lingkot halor ni tiar ki ba pilan ra na kahima ban pen inam hang ni hapo kini karensan se ga de sin kong ting pa la ban khrek pha ki tiar kitar kilang bon ki juduna ma pistu hima sora mo bon ma ki pa de se ki ba kistan ra jong ti pa mi ki bon ki badang le sing na sapan jana sisu dangila la shay la sisngi te kini ki tiar bangi wan ra manta ki de tang ki ba sina nang the mo phil I nang to ba phin sapai kini ki nop ki kho la yam mo ba na man la yam nang ta tu ki taro sampai mata ter ki tu ko ter ba yang ni mo ketika tang du ma ro ka don to ka ba ki na do ki sim chuan dai ki set pen kam ki kini ki de jing than ki ba tan rai ki ba mi ki ba ngi nang the ki ba ki than kham tam ki bri kham tam ki khat ashnong unong preng bon kini ki tiara nong preng yang ra te ki ba ki khat ashnong jungi la se kham tam nong preng ki don mata da ki society te bo jing lam jong tu ba wan prang te ke long ke ba so tanat ngi don kum ki tu ngi penculur ya ki ru ba ki la le persen yo kini ki tiara mar ke long ki shadow shabaro ka long ke ba ngi sngo tanat sisa bang ida dokumen ba kum ka desek konsil mo kadai kle do jong ki hima ba pej ba khmi ngi khamtam te ngi long ka dokumen sisa bang ngi yo ngi galat bat ka weiru ka ngi ai khoblai hapo ka jingilam jong I CM I ba penya sing CM I belong I chief step member kat bat ka committee jong I KC te ngi ai khoblai I ro nomar bila sim khia haduk kata-kata ban pelun urlong ya ni ka monulet ka bala slam ba kam julong syok la te ka weiru kalong man pen KM ya gerti dustor ka jing wan simanta jungi ki hima ni ro wan pen I bangi ki hima ngim de ming la do la dam ngidon ngidang imanta ngidang don ka karti peniat kam jungi ka bishar ka sansar ka don lot karti dustor nata ki niam ki rukom ki pa har kom gidon ki hima la jong kam ngi hima sara ni don ha Di biso kumno haduka no ka long ka ban kam ya ki khun samla ki jongi mentama ban tip shaphang ka history jong kari ki jongi hi te ngidon kam sisa pa namar bang kawai ngi don kam kalong ba kum ki kon samla mata ngi I pun sen ngi long yim tip show ya ki tanrai la ne bong mo ki ti dustor jong ki hima na to ki darbar shnong darbar rai darbar hima ki bong yang mo ka darbar shnong sedang ka darbar rai ka dawan sa darbar hima ka bakle do te kini ki benta ki bay dei ba bat ki hima sanchar kadar pun sen ngi ki samla mata ki bon ki tip show ya tam ba kumno gor kom sanchar bishar jungi kumno gor kom riti bat khando kumno ge keri raj keri plang ta bat kumbolong hapo ga hima jungi gidon ke keri lakha lakhiat ka bolong keri keti ka borong sapo riwar te ga don sa keri ding sai ka borong riplang kan kani de thang cm hima sora ka thang cm hima sora ka long ka paponam hadok kata bolong keran ba te hapo ki hima ki judon nama ka don tang po hima sora thang cm kamu liu dia thang si kani thang cm ke dei bat ka niam yap ke ama haka hima sora jangi ka don kata ka niam yap ke bangile la jan si spa snem mata kim jio sho ban yo thang cm te mentang ngidang pengkret si chat ban yo thang cm ban yo thang cm sat te ngidang ka committee ngidang pen kre bon ki jing lo jing sep te ka shampoo ba kan ke kani ka thang cm kani di jong usna ba yu cm kani kha khnai spa pun re ne ha mo thang cm ro ba kan ro ba sing cm ki thak ni usim dei ha ketika lang khason ngan pen ep kani ka lang khason mo kani ka lang khason hang ni ka bangi ngibu usim kan ka met usim mo kini gidon ki luta ki ni ki badan gidon jingmol paro kini hang ni tapi pin ngatrai pin mi shai bani ka dor te kini paro saudong gidon ki luta hang ni gidon ki snat ki paro gidon jing matai lo itu paro mar ki we hang ti gidon ki tang ko bat ka jing ki niam ki kom patai shai ka justru
Dia ke Dia badi minta pila Ishna bing ke ni. Ni ngin ngin penwan ya kan dia ngin ya Penwan dur kumni. ngin dekat pengilak kan. Ikat pensyua ngin umla tu kata-kata. Kat pengilak ngin penwan dur. Pila sedang ya kata ni. Ngin sedang. Dia sakawai ru ke balik kan yang hang te ke dia right mau shoot. Ke right mau shoot ke ba le kan yang. Dia ngi ki naga kursi ngi aya ka bujai samjai ngi kemot senyang ben hei ka kita ter ba ka. Dia ni ke dia perpang tu kata-kata ba. Nah dok ke por pareng muswa. Hadin kat tu kat ni senam hadin piong pi. Jangan spas. Mengila ya le biang ben KM ti. Ke Kadit. Te kawai ro long balangi pen KM yang kini nomor gani kadit betul nambah. Nah dok por pareng muswa. Hak te ke por muswa ke por yang pareng wat ya ka ki jaka sensar bila cuki kita asyuti si benai. Si benai ki asyuti gitu ki si pai ki pareng juki bagi nuan saki kan ya. Nah dok ribilat ni bro. Ni nuan saki ni lah. Thang sien long kot pang hoi hadok kata hoi papa ro extra perter kita bahai kan ni pin dapat mentah kalau long atu pom sok men te untuk la dan tang gitu ki kepep ki kepep untuk dan te untuk mentah ting modern asui jaka nama kamlong syuk tu lakin ka jaka men mencuba kadang keluit mentah bu ladap ki yang ni Par ni kisah kita di kala nang berpasa kita cukra tang kita terus turun tang pasal kita tebut hani uni de way mau pong terus kok buat bahi yang buat kapara umat basi ben kapara umat kat pawan ru Manor ki su khawat itu nanti sajat isru dia Kanat roy sekarau Ti parlog ngi layo bagi lak wan rung kat tu kat ni teli gi yeng jong hima kini yeng trap ko pri ina do mene ka jing don hapok ki yeng na do ka komishna jong ki la do ki tiar kitar ka bagi don na do ke depe ka lani kata ka berenda kum ta ter bagi layo bani keren ru bat ki paim jong ki tu ki hima kum ka hima sora ka hima nong ston kum ta ter bagi layo bagi yo ngilai yo sngo ya ka jing longkong san jong kini ki hima ki pair kumnu ki pair nakaway but kini ki hima ki kermen ba ling ba kani ka rinsan kata Khasi Heritage Village but kum kani ka tamasa kata ka Monolith Festival kila ki hima ba pair kila ban penina ya kata ka jinglong ka jongki but ka jinglong jong Khasi ka kum im jong ka jong Khasi but ni kermen nang ni khmat ba kini ki yeng jong ki wei pa ki hima kinang mi na hakin ki sedang berman ya ini bagi Forefront Media ngadi ban ke Mauri kublai ke pojong pi baro